ka Jingiadei Babha jongi haying hasem kalong kum mawkordor pynshong nongrim skhem da ka ingkhuid mynsiem ka jingieid ka jingkyrshan ka jingpdiang sobha bat ka jingiamap markylliang ujisu ulaong da ki so ba kipenmi pinsa itu ba kilong kibakumno Matius nyau khatnriu hakaju kerkom ya ke jing babha lane basniu jongi la banyu i lingba kerkom perkhat rukom kren rukom bam rukom di kayat kayeng bat kerkom trei rukom kta hakanu kanu ka ying kasem ngidon urang ba ne kirang ba kalong kami ne kilong kami ukhun ne ka khun ne ki khun Nelson Mandela ulaong phila bantip ya ga jinglong bat ka main rang ba bapura jong unu urang ba da ka bapet ya karkom ya dei jong u bat kirit kiria bat kitu kiba ya ringkat kerdan bat u bun sien ngile bahe hakmat kirit kiria Henry ngi pendem tedong hakmat ki he ki han ki kenrem ki lendan lada ngi im kumta ngimpat long kirang ba bapura wad lada ka kerta jongi kala kenjo hadu nyopo lane prapos nam karta kum ukpa jong ka ying kasem udai banlong urang ba bapura haying hasem bat haman la kapor bat kijaka urang ba bapura hangne kamtheu tang sha kata ge jinglong bapura ha kamet kapat henre ka kentup ya ge jinglong babha ke jingnang ge jing start baro bat kerkom im babha ke jong u bat ki parabriu ha ke kitab ki pawar ke lenong ke bakat sau de khot ke ba iwe la tho ka kan the ka bastard ka te la ka ying henre ka kan the ka ba biet ka pen pat pen pra yela ka ying dala ki kti la jong u Francis de Sales ba khoi ula tho u blay da ga jing is bun jong u ula sam e hangi ya ka bor shampang jong u bangin dup maramot ya ki bala kalon bat pen bhapat ya ki ba la jot la pra Haka gospel katkum Matthews khat ar sopopra sanpo hakmi kakmi bat ki hinmen ki para jonga namarba unu ubale ya ka mon jong ukpa jonga uba habneng ulalong upara bat ka para bat kakmi jonga haka gospel katkum Matthews ngipule badon shi phongut ki thei samla sangut ki bastat bat sangut pat ki babiet ki bastat ki lara umpniang sharak ki babiet kim shimlara umpniang sharak satya ka umpniang sharak hangni ka theu ya ka jingkhuid ka jing im kongu ka jingkhuid hangni ka theu ya ka jingkhuid ki jingbut jingberkhat ka tien uthlet ka met ka phat bat ki kam ki jam baro ka jingkongu ka theu shaphang ka jinglong samla ka badei ka por jong ka jingkongu ya ka tien ublei ya ki hukum ublei bat ya ka hukum jong ka balang ya ki kmi ki pa ya ka borsen shar khadar ka kur ka kha ka imlang salang u Paulus bakhuid sha ki Kristan hakolose lai arpho ulatho ko khun to ko ngu ya ki kmi ki pa jong phi namar ba ka ne ka pynshong ya utrai ki khun ki dei ban im barabor ya ka jing im jong ka jing ko ngu ya ki kmi ki pa ka benta ka basan to ya id bat ya map markylliang yo anis khat lai pusau ka hukum bat thmai nga ai happy ba phin ya id markylliang kum bangala id ya phi phiru phidei ban ya id markylliang teng kum ki briu ngi kum bakla ban baduna ban ai jing id
Jingiadei ban ya map markylliang kumbau Paulus apostol ba khuid ula tho to long ki ba isnei iwe pad to map markylliang kumbau blei ula map ya phi ha u Chris Jesu u Francis de Sales ba khuid ula ong ngi kalal bha nes new de na kerkom bangi bam ngidi kung kanuksa ladangi bam dosniang man kapor ngin sayo ya ke jinglong kum kisniang balada ngi di kiat palat man kasngi man kapor ngin sayo ya ke bor jong ke jinglong khor kum ka kiat henry ladangi bam ngi di ya ke met bat kasnam jong u Jesu man kasngi ngin saya srim ya ke jinglong babha jong u Jesu ka jingpen kut lada ukpa ka yingkyrshan ulong urang ba bapura ka kemi pade ka long ka kenthe ke bastat ki khun samla ki long ki bastat ki khun ki long ru ki ba ko ngu sneng ya ki kemi ki pa ka ta ka yingkyrshan kan salong ka yingkyrshan ke bak suk bat ke bak men bat kan salong ru ka yingkyrshan ka ban sa ai jing shai bat ai nuksa babha ya ki wepat ki bahai yingkyrshan sao dong jongka en yaro yau Jesus Christ